Oh, te hai inject, te wat inject. Injection, oh. Oh, don ri turu. Itu injection. Turu ong judi su ong. Injection don. Katba dang mih ki sngi ka jingjyllei jong u drugs ha ka imlang ka sahlang ka la dang shyrkhei haduh katta katta, kaba la pynthohbria bad buh jingma shikatdei ha ka imlang ka sahlang. Ka seng samla shnong Downgate Nongpoh Ri Bhoi District, hadien ka jingpahara bad jingbud dien ha ka miet 26 tarik u Kyllalyngkot 2022, ki la ïoh ban bat ïa ki saw ngut ki khynnah dih drugs na ka dong Downgate. Katkum ka jingbatai jong ki nongïalam ka seng samla Downgate, ki la ïathuh ha kaba nyngkong la ïoh ban kem shuwa ïa uwei uba ju dih bad uba dei ruh u nongdie sha kiwei ruh ha ka por kumba 9:30 mynmiet, dei hadien ba ki la tohkit bniah ïa utei uba shah kem nyngkong u la phla sa ïa ki ar ngut kiba don kti ha katei ka kam dih drugs, bad nalor kitei ki lai ngut kiba la ïoh bat ha shuwa, la ïoh ruh ban bat sa ïa uwei pat uba dang thmu ban wan thied ïa u drugs na utei uba shah kem nyngkong. Haba kylli na utei u nongkhaïi u la ïathuh ba ïa utei u drugs u shait leit ban thied na madan Rting Shillong na kawei ka riew kynthei kaba dei na ka jaitbynriew Bhutia kaba ym shym la tip kyrteng. Hadien kata na ka liang ki nongïalam ka seng samla ha ryngkat u rangbah dong ki la pyntip noh marmar sha ki bor pulit, bad na ka liang ki bor pulit ki la shimti noh ïa kitei baroh saw ngut ban leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ. Bad hadien na ka liang ki bor pulit ki la dep ban leh ïa ka test ïa utei u drugs, la lap ba u dei u heroin uba la don ïa ka jingkhia kumba 1.28 gram, kaba shongdor kumba 3000 tyngka. Bad hadien ba ki pulit ki la talasi, la lap ruh na ka met uwei na kitei ki nongdih drugs ïa u thornia inject kaba u shait pyndonkam ban dung dih drugs. Nga kum u rangbah dong jong ka Downgate, nga pynpaw ha ka por nga sngewsih ba kata ka por nga ruh ka la thiah. Ïa phone ïa nga ki khynnah dong jong ka Downgate, ki ong hapoh ka dong jong ngi la ïoh kem ban dih drugs. Ong wan ba dei, ong wan shuwa. Te nga dang la wan, dang la wan hangne pat nga lap ong dei une uwei pat. Ba sa hapoh Downgate ka jong ngi, dei pyrsa, ong ba dei mano, nga dei pyrsa jong u Bah Pli, Pli Lat Tuso. Te nga da peit ïa u, nga ithuh ïa une. Ba ka dong re ngam tip ba u long kumta. Hynrei nga la ïohsngew hi baroh shi katta tang ba long ngam pat lap. Hynrei ne ka por da nga la wan nga la i pat ka dang u tin golden, la don drugs hangto. Pat ngan dang ta pat, nga la ïalang baroh khoit drugs. Nga la ïadom, nga la ïasat i baroh khoit kiwei khynnah ruh tang ba ym dei ta kti ha ne ka por. Ba ka ngin sa don nalor jong ngi ka dang don ka aiñ kaban sa peit na ka liang ka police department ba kan sa leh kaba donkam, la nangta la lap. Dang don sa kiwei pat, dang kata ka por ba dang u dang phone. Don kiba phone ïa u pat, ki dang don ba kwah drugs pat. Te ngi ailad ïa u ba un kren, dang ngi pynheh ka sound ngi lap pat. U ong mano dei paralok, u ong dei Ruby, Ruby u khynnah Nepali. Nangta don uwei u sah ba um la kdai. Nangta pat long ka shnong trai jong u dei na poh Arphomer. Don sa uwei na poh Mawtnum ba u wan. Wan nangta pat wanrah da ka iko. Te ki pynhiar, nangta don ka kynthei ruh hapoh ka kali. Ka thiah hapoh ka kali, kaba pang ne kaba buaid ne, u la buaid. Pat sa ka por ba u her hapoh ka kali, ka hap ka biar, ka tuh ka biar hapoh ka kali. Uta ruh u pan ka drugs, u pan drugs, ngi pan heh ka sound nangta. Ïa kren la wan nangta pat, la wan poi, la wan poi, la her hapoh ka kali. Te la wan don lang ne, ki wan ka liang police department, ki leh kaba donkam, te nga ruh nga sngewkhia kum u rangbah dong. Ba kane ka por kaba jia shi jia hapoh ka dong ka jong ngi nga dap ka jingsngewsih ka khraw. Ki dang bun ki briew ki jia. Hynrei la ïa sngew hynrei baroh shi katta. Kane ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban kem ïa une u drugs. Ngi kwah ban rat nyngkong kane ka por ba kum kane ka jingjia kaba wan jia hapoh ka dong ka jong ngi. Khamtam pynngot, pynngot ïa ki khun ki baduk, ki khun ki barengli. Hynrei ha ïing kim don ka jaw ban bam, hynrei kim don u khaw, hynrei ka drugs. Kim lah ba kin pyllait ka drugs. Te ngi shem jingeh kane ka por. Lem ka jingtreilang bad ki seng bhalang ha ka dong, ki seng samla, ki seng longkmie, bad nga kum u rangbah dong ba peit ba khmih ïa ka shongsuk shongsaiñ, ka khuid ka suba, bad ha ka imlang sahlang ha kane ka dong. Ngi dap da ka jingkhia kaba khraw ba haba ïadei bad mynta ka sngi, mynta ka sngi ruh baroh khoit ngi tip ba ngi rakhe kane ka sngi laitluid, ka Republic Day. Hynrei ka long ka jingjia kaba sngewsih ha ka dong. Bad khamtam eh lyngba jong une u drugs u la jyllei shisha hangne hapoh Ri Bhoi ka jong ngi. Hynrei kane ka jingjyllei jong une u drugs hangne hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi ym dei re tang da ki briew shnong ki jong ngi, ki briew shnong. Ki dei tang ki briew kiba wan sah wai. tang shi bnai ar bnai ki pynjot, ki pynpra ïa ka jinglong ïa ki samla, ki pynjot ïa ka longïing ka longsem. Lyngba ka jingkyrni jong une u drugs ki poi sha ka tuh, sha ka thiem, sha ka pynïap briew ruh. Kata kam pat ju jia, hynrei ngi don, ngi ïohi jngai ba ngi don ïa kata ka jingma kaba ngi kum ki samla ngi don ïa ka jingeh. Bad haba ïadei bad mynta ka sngi nga ai khublei shai kine ki team, ki seng samla jong ngi, ki member jong ngi kiba don lang, kiba ki la ap miet la bad sngi, ki la pyrshang ban leh teknik da kumto kumne, hynrei ki la ïoh bat mynta ka sngi. Te kane ka jingïoh bat ka jong ngi ka long ruh hi da kaba ïashah. Ngi ïoh ban bat shuwa ïa uwei nyngkong, hadien nangta ki ïa phone, ki ïa phone uwei ïa uwei nyngkong, uto ba ngi bat nyngkong u ong hana ba u dei tang uba dih, uba la kyrni lane uba la addict. Hynrei u dei pat u dei u briew uba dih, uba khaïi. Ki la ïa phone ïa uwei uwei kumba i la batai i rangbah dong mynne, ba i ong ba la phone ïa uwei ha uwei, hadien sa wan biang ïa uwei uwei. Te ka long ka jingkhia kaba khraw ïa ngi kum ki samla. Te nga kyrpad jur ïa ka sorkar, khamtam eh ïa ka police department, ba kin shim khia haba ïadei bad kane. Ym ban shu pynkut, lada kan don ki jingsring jingkhraw na ka liang jong ki ruh ki dei ban bud dien. Ym dei ban shu jam ne teng teng ki poi sha thanat ki lait noh. Hooid, nga tip ka don ki procedure kiba pher haba ïadei ban kem ïa une u drugs, kam dei kaba suk. Nga tip ïa ki officer ki donkam ïa kiba don rank, ki SI, ki inspector, ym dei ki constable lane ki UB. Bad ki dei ban don well training, bad ki dei ban bud dien ïa kito ki nongdih bad ïa kiba dih, khamtam ïa ki peddler, ki dei ban, khamtam ïa ka cell phone jong ki, ki dei ban don ha list ïa kito ki briew kiba dih bad ki bym dih, bad khamtam eh kiba don contact bad kito kiba dih. Ki dei ban don ha list, ki dei ban follow up ïa kato. Ki dei ban don ka team jong ki ba khnang ba ma ki kin lah, bad ryngkat ka jingïarap jong ngi ki khynnah shnong, ki khynnah samla. Kum ki samla nga kwah ban ai ka message khamtam eh kiba don man la ki shnong ki thaw, kiba don ki seng samla, ki seng samla shnong, ki seng longkmie, ba da phi ïoh ban kem kum kine ki jait briew ym dei ba phin leh shongshit, hynrei phi dei ban bud dien, ban pyrthuh, nangta pat de ba phi dei ban ïa don ka contact, khamtam eh bad phi kum ki media kiba ju don na ka por sha ka por, kiba ju ïarap na ka por sha ka por, ba ma ngi ngi dei ban phai sha phi, ba nangta pat de ïa ki police department ruh ngi dei ban, ka police department